Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Raid Nongshken ha ryngkat bad ar tylli ki dorbar shnong ba kynthup ïa ka Nongshken bad ka shnong Mawdang ki la pynrem jur ïa ka jingïaid lait jong ka Kong Sahitna Ïaw Im na ka jingjia jong ka jingshah kynnoh jrong kti ha ki briew ba buaid ban pyntip sha ki bor shnong hashwa ban leit sha ki pulit. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Thombor Marbaniang uba dei u rangbah shnong ka shnong Nongshken, u la pynpaw ba katei ka jingjia ka la jia ha ka 8 tarik mynta u Risaw 2023, halor ka jingkynnoh shah jrong kti kawei ka longkmie kam shym la dei kaba la jia ha u pud u sam jong ka shnong Nongshken. Na ka liang u Bah D Dura uba dei u rangbah shnong ka Mawdang, kaba dei ruh ka shnong kaba la jia katei ka jingkynnoh ïashoh ïadat bad jrong kti ka longkmie, u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor katei ka jingjia bad pynrem jur ïa katei ka longkmie kaba la ïaid lait na ka shnong khlem da pyntip halor katei ka jingjia, hynrei ka la leit pynban sha ki bor pulit. U Sordar ka Raid Nongshken u Bah Sukher Nongrum u la pynpaw ba ki rangbah shnong ki dei kiba peit ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh ki shnong ki thaw haba jia kino kino ki jingkulmar hapoh ki shnong ki thaw. U Sordar ka Raid Nongshken u Bah Sukher Nongrum u la pynpaw ba ki rangbah shnong ki dei kiba peit ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh ki shnong ki thaw haba jia kino kino ki jingkulmar. Hynrei ka jingleh jong ka Kong Sahitina ban ïaid lait na ki bor shnong ka dei kaba ym lah ban pdiang. Bad na ka liang jong ki bor shnong kim don jingtip ei ei tad haduh ban da ïoh jingtip napoh police station. Ka daw kaba la pynlong ïa ngi ban wan hangne ka dei na ka daw jong katu ka jingjia kaba mynsngew. Bad ngi haba ngi wan hangne ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong Nongshken hi baroh kawei. Ban ryngkat bad u rangbah shnong Mawdang, u Sordar jong ka Raid Nongshken, u Secretary jong ka Raid Nongshken. Dei tang na ka daw katu ka jingjia kaba la jia hapoh Raid Nongshken. Kam dei re kaba jia hapoh shnong Nongshken kumba la ong. Hooid, nga ha katu ka sngi ngam don re ha shnong. Nga wan na ka jaka kaba kham baje na ka shnong. Ki phone hapoh police station ruh kim ïoh ïa nga. Hynrei pat ka long ba ki ong hana bym don ba wan mih hapoh shnong. Namar ka jingjia ka long arsien kumba la ïathuh da ki kynthei. Hapoh shnong Nongshken ki ong 7 baje, 7 baje ngam pat wan. 7 shiteng nga poi ïing ha katu ka por. Hynrei ngam tip ei ei. Hynrei haba ka outpost napoh Pynursla ka wan ban shim ïa katu ki ïing, ïa utu uwei u khynnah ba dei na Nongshken. Nga ruh nga don ryngkat lang. Nga leit sha police station mynta Monday. Hynrei kitu kiwei pat ki dei napoh ka shnong Mawdang, hapoh ka jingpeit jingkhmih jong u rangbah shnong Mawdang. Haba ïadei bad kata, bor shnong jong ka shnong Nongshken, khlem da ujor mano mano ngin ym lah ban shim action kulmar ïa kino kino ki briew. Ka dei kata, lada don ba ïa ka jia ba ïa ma jia ha shnong jong ngi, kin wan ai jingthoh ïa ka bor shnong. Ka dei kata, nga pat ha katu ka sngi nga la batai ba ngam don shnong. Hynrei katu ka ong ka kynthei mynnin, ka ong hana ba ki briew shnong ruh ki la wan. Hooid, ki dei ki briew shnong, kim dei ki member jong ka committee shnong Nongshken. Ka dei na kata ka daw kein, long ba ki wan sha shnong Nongshken, kumba ïathuh kato ka kynthei ka dei 7 baje. Nga ngam pat don ha shnong. Ki don ba sah sha station, ki la wan ban ïarap, ko kato ka kynthei hana ba shu hala, don tang lai ngut saw ngut ba ïarap. Dei kata kein. Em, long ba kumne, ba la ka leit shuwa sha police station te, tu kumne. Ki la dep ujor shuwa sha thana shuwa Pynursla, dei na kata kein. Ba ngi ruh ngim lah ïa shuh ba ki la leit shuwa shapoh thana kein. Ha ka jingshisha, da ki phone ïa nga, long wan, long tam tam. briew. Ngin shim action kumno pat ba haba la leit shuwa shapoh thana. Hooid, mynta ki la lait kita ki briew namar ka la ïaid case trai kata ka kam te, ki la ai FIR. Ba ka shong ha pulit te kata. Te nga kum u rangbah shnong napoh shnong Mawdang. Te nga wan hangne ban kren na bynta kata ka ïohi kata ka social media kaba saphriang mynnin ka 1 tarik. Te nga sngewdiaw ha lade namar nga kum synshar shnong, ka aiñ jong ka shnong ngi, lada jia kumno kumno, la rit ne rangbah ne khynnah donkam ban wan shuwa ha nga u rangbah shnong, khnang ban ïoh ka jingpeit jingpeit ïa ito kiba shah jia ne ym shah jia. Te khnang ban ïoh ha ki ban ïakren ha kano kano lynti. Khnang ban long shong suk shong saiñ ïa ka shnong ka thaw. Hynrei ka aiñ kum ka shnong ngi la buh. Lada don uno uno pynkulmar hapoh shnong, te nga hap shuwa ha nga u rangbah shnong. Hadien kata, lada nga u rangbah shnong ngam lah ban pynbeit, nga hap ha u sordar jong ka raid. Ngi ïaid ha katkum ka kyndon jong ka shnong. Ngam kwah ban ïalait ïalait, hynrei kine ki briew kiba wan ban pynmih saphriang ïa kane ka social media ha mynnin ka sngi, ha ka 11 tarik, nga ïohi nga kum u rangbah shnong, nga sngewdiaw ha lade. Namar ym don ktien ban ïathuh, ym don wan mano mano ruh ban ïathuh, hynrei ha kato ka 7 tarik, ha kato ka 7 tarik nga ïohsngew dei ka sngi Blei. Nga ïohsngew ïa kato ka dei ka 7 tarik, oh, 8 tarik, 8 tarik, pat bakla kata. 8 tarik, te nga la ïohsngew ïa kata ka jingjia, hynrei long kaba malu mala. Ym dei kaba da long ïa kata ka jingkhia jong ka kam. Ki ïa ito kynthei, hynrei kito kiba wan na thie na ïew na shnong hat thymmai, ki wan ryngkai, te ki shong ha kata ka rud jong ka surok. Te hadien kata ki shah ñiah kali. Tik ïa kata ïa kaei kaei ma ngi leit sha lyndet, ki wan ïathuh ïa nga. Hynrei nga ïohsngew kumba lashai ha ka 9 tarik. Ki la refer sha police station. Khlem ai jingtip sha nga u rangbah shnong, nga sngew lyngngoh. Lada don jingeh kano kano, te nga hap ban shim shuwa nga kum ka aiñ jong ka shnong ban pynbeit ïa kita ki jingeh baroh. Ïa kito kynthei dei arngut, dei ma nga u rangbah shnong. Te ïa kito ki saw ngut shah jia ruh, kito ba kren ha ki ruh saw ngut, dei nga u rangbah shnong ba dei na poh shnong hi jong nga. Te khlem don ei ei ban ïathuh, wan ïathuh ha ïing ban shim shuwa ma nga bad ki. Hynrei kito ki ong ba ngam donkam rangbah shnong, ngam donkam sordar. Te nga sngew lyngngoh ïa kata, nga don rangbah shnong jong ka bor aktiar kaba la thung da ka raid hi ha nga u rangbah shnong. Hynrei la long mynta nga sngew lyngngoh ha lade ba ki ïaid lait te na nga u rangbah shnong. Te nga kwah ban wan hangne ban kum ïohi social media mynnin ka sngi, nga sngew diaw ha lade. Te ban wan shuwa ha nga ban pynbeit ïa kine ki kam baroh, ïa ki dih kina ki ïa bakla uno uno. Ka jia la dei shimon te kwah ban pynbeit ïa ki ban long ba ïaid beit ïa ryntih poh shnong poh thaw, ban don ïathoh bria te. Hynrei kine ki la ïaid lyngba pat sha thana. Ha kato ka 9 tarik. Ha 9 tarik nga leit mynstep phone ïa ki police station na te, nga hap leit lang bad ki rangbah shnong jong ka Nongshken, nga leit mynta nga kren ban pynbeit ïa kito ki briew. Hynrei nga sngew lyngngoh, nga leit pynbeit kumno haba la poi ha thana. Te hynrei kum rangbah shnong ha ki briew la jong hap leit beit ban ïakren, ban lait ïa ki. Hynrei la ïakren mynta police station, kwah ban ïasuk pynsaiñ ïa kita. Hynrei kito ngam donkam rangbah shnong, ngam donkam sordar. Te nga sngew diaw lyngngoh ïa u dei, hynrei ba ïa donkam hadien na bud ïa ki, donkam hadien na bud, hynrei la dang donkam shuh. Hooid, ki la man long. Te hynrei ki sah poh shnong ki leit shano? Ki don lynti, ki don kali sa tu shnong, ki sah poh shnong Mawdang, synshar, ka hap jingsynshar jong nga u rangbah shnong. Ngam kwah ïa lait uwei shi uwei, kiba bakla ne bym bakla ruh. Ym dei ka daw kaba khia palat ïa kato ka kam, hynrei shu kwah kam jubor ki ban pynmih shnong saphriang ïa kato, nga sngew lyngngoh sa shnong ka thaw. Ka hoi jem daw ruh ïa ban leh kumno kumno kam ki leit pynheh ïa kine shane sha social media ban pyni saphriang sa kawei ka jaka. Nga wan hangne long da kwah ban pynshai katkum ka sha lynti jong ki mynta ka kynti. Ha ka synshar khadar jong ngi, nga tharai uwei pa uwei u rangbah shnong lane u sordar lane uno uno uba kit ba bah ïa ka shnong ka thaw, nga tharai kaba nyngkong eh ba kin shimti dei ka suk ka saiñ, ka shong suk ka shong shngaiñ. Namar ngam ngeit re ba u don u rangbah shnong lane uno uno u secretary ne u sordar ruh uban pynshit pynkhluit ban ïashoh ban ïadat ban ïamynsaw. Te ka dei kata ka kamram ka jong ngi. Haba jia kano kano ka jingjia lada poh shnong poh thaw, dei ki rangbah shnong ban tackle ïa kata, kin phah ki volunteer ban pynïakhlad, kin phah ki volunteer ban pyn bad ka kam jong ki nongsynshar. Haba ki la kem ïa kita ki briew, la ha ka long ha kano kano ka dur, ki kem hap kem baroh arliang. Tang ba ha ka jingbishar ngi hap kylli, ngi hap tohkit. Uei ba leh tam, uei ba leh duna, uei uba slang. Hangta ka dei ka bor jong ngi kum ka bor synshar ba ngin peit bin pa bin khlem da shah liang. Namar ka kamram jong ki nongshong shnong ka dei ba kin pyntip sha ki bor jong ka shnong. Ngan shu ai bsa ïa phi. Jia kano kano jingjia shaba ki leit bylla sha bri sha bsa, kin pyntip shuwa sha ki pulit ne kin pyntip shuwa sha ka shnong. Te dei kata, teng teng haba ngi peit ha social media, ngi peit, hooid ngi ïohi kata ka jingshoh ïa. Te ka dur hi ka long ka sakhi ïa ngi ba ngin shim ban take action, ban shim ïa kano kano ka action ryngkat ka jingshong lang shong ryngkat jong ki rangbah, la ka long ha kuna ha u dieng, ban ngin buh ïa ka kyndon jong ki khnang ba kan ym jia shuh hadien u bud. Kaba sngewsih nga i ba kum kitu ki kynthei ka ong ba ka shah ktah. Hynrei nga review nga itu kami, katu ka video, ka video clip nga la review, ngam i ba kano kano ka don kata ka jingshah kti ïa ka kynthei. Namar ngi kum ka bor ngim lah ban ai lad ïa uno uno u riewsniew uban shim ïa ka aiñ ka kti khlem da leh ma ngi ka bor shnong ka bor raid. Barabor nga ong ba ka suk ka saiñ ha ka synshar khadar ka dei kaba nyngkong, kaba nyngkong tam ba ngin ai ban shakri sha ki paidbah. Bad ba ki paidbah ki dei ban sngewthuh ba ka bor shnong ka dei kaba halor. Bad phim lah ban shim ïa kano kano ka aiñ ka kti. Te hynrei sngewsih, kane ka jingjia ka jia ha ka 8 tarik. Te nga don shane, lehse dei ha Sunday mo, dei ha Sunday. Te mar shu tip mynta 9 tarik ki phone noh ki rangbah shnong ïa nga, nga hiar nangne, nga leit shapoh police station. Nga kylli, nga ong phi la check medical report? Ki police ki ong hooid, la don medical report, tangba ka long minor, kam don ei ka jingmynsaw, ka jingjia kaba long major. Te nga ong okay, okay, nga ong khublei shibun ïa ki pulit, namar balei ki la leh ïa kiba donkam. Hynrei hapdeng kata ngi don lang bad ki pulit, ngi la ïakren sani bin pa bin, ki don baroh arliang. Te nga ong peit, kane ka dei ka kam kaba ïa tyngkhuh para shnong para thaw. Phi ïa kajia, phi ïa majia. Hynrei kane ka jingkajia ka jingmajia jong phi, ngim kwah re ba phin shu pynksan uwei uwei. Ka shong ha ka bor jong ka shnong jong ngi ba ngin bishar bin pa bin. Namar ïa uba leh bymman hi ka kuna dei ban ai. Te ngi la kren ma sani bha bad ki pulit ruh. Te ngi la kwah ka jingïapan jingsuk namar ha ka jingjia baroh khoit dei ka jingsuk kaba nyngkong bad ryngkat ki kyndon ba ngin teh kita ki briew ba kwah. Hynrei kito kiwei ki liang kim treh. Ngi don lang bad ki pulit, ki ong em, ngim donkam ban phah sha ki shnong. Ngim donkam ïa ki bor raid. Lada kim donkam ïa ngi ki nongsynshar, ki donkam ïa no? Ki sah ki shong hapoh Khara. Ki sah ki shong hapoh shnong Mawdang Nongshken. Lada ki kim donkam ïa ngi, hato phi sngew kumno phi? Te kane ka dei ka jingkyntu ïa baroh khoit kiba peit ïa kito ki video clip ba kin wad ïa ka daw, ba kin comment. Namar ngim shym la long kum ki nongsynshar. Lymda u paidbah u ibit ïa ngi ban jied ba ngin synshar bin pa bin. Bad kaei kaba ngin leh ha ka bishar khadar, ngi dei ban bud ryntih ki sakhi phi sakhi. Ki naduh iba rit haduh iba heh ngi dei ban maintain ïa kata khnang ba kan ym jia shuh hadien. Te tang kine ki ktien nga mut ban ong ïa phi ba kato ka jingpynsaphriang ngi la dep. Kato ka jingjia ngi la dep ïakren hapoh police station. Hynrei na ka daw ba kim treh ki leh kumto bad ki ong hi ruh ha khmat jong ngi ba kim donkam shuh ïa ki bor shnong.